kublai pi barok kani kadai kadudashan Meghalaya bangi pediang sobhaya pi jakatup kubor mata ka janmit. Shaban paj ki kubor ki babinya nginya pechwai ki mat pokongsan. Kutno ka jingelap election na kabenta kawat ka baningkong jong ka Lok Sabha haki shispa artali ki seat las ngi tho ding an penlong ya ka jing tap vote. Kajing tap vote kan long haka khat khandai tarik uyayong lapen kre hadu laipo hajar ngut ki bor pulit ki bandon benta haka ni ka election. Long bala kre ki pulit ka ribhoy na ka benta ka election Lok Sabha mi ki nong penyat banlet shaki prapo khandai tali ki jaka tap vote. Dawa ki nong tap kam ban pinbet pinbiang ya kasnem tap kam hapo katanat pulit. But klem kemding ka Bible wat laplu artali ki yeng hamaulai mauyong. Ki kubor ki babnya ka jingelap election na kabenta kawat ka baningkong jong ka Lok Sabha kalakut menta ka por san baje janmit. Ki shispa artali ki seat haki khatnyo tali ki jilla but south tali ki union territory kin penlong ya ka jing tap vote hakas ngi tho ding lai phokandai tali ki seat ha Tamil Nadu khat artali ki seat ha Rajasthan pratali ki seat ha Uttar Pradesh hinriu tali ki seat ha Madhya Pradesh marsan tali ki seat ha Uttarakhand Assam but Maharashtra south tali ki seat ha Bihar lai tali ki seat ha West Bengal mar artali ki seat ha Arunachal Pradesh Manipur Meghalaya but mar kawai ka seat ha Chhattisgarh Mizoram Nagaland, Sikkim, Tripura, Andaman and Nicobar Islands, Jammu and Kashmir, Lakshadweep, but Puducherry, kin penlong ya ka jing tap vote nakabenta kawat ka baningkong. Ka jing tap vote nakabenta ka Shillong Batura Parliamentary Constituency kinlong haka khat khandai tarik uyayong nakabenta kawat ka baningkong jong ka election Lok Sabha. U Chief Electoral Officer u Dr. BDR Tiwari ulaong baka jing pen kre kalayat syakhaman bat kinong penyat ya ki jing tap vote kin sedang banlet syaki jaka tap vote nadu menta kasngi kiladon kumba laipo hajar hadu laiposan hajar ngut ki pulit kentup ya ki bor pahara ki banyadon bentang hakanik election baro ki don hadu lai hajar spa khat artali ki polling station kuntup ya hajar spa prapu pratali ha Shillong Parliamentary Constituency but shi hajar spa arpusautali hatura Parliamentary Constituency katkum ka jing yathu da utiwari la ong bakila don hadu laitali ki jing ujor FIR ki balayo priang hadu menta but hadu khat hajar riu spa khat nyotali ki tiar pen mensau ki bala dep one IT shaki bor pulit ka jing yo kurup ya ka pisa hakanik election kalakiu shaka sau pulai pon khatlai kalor tingka hakeleng ka jilla. So including the reserve personals and the security personnel, etc. So at all level our preparation, their training and all arrangement is. We have more than 44 crore rupees either pre-MCC and post-MCC altogether, including the liquor, precious metals, cash, drugs, etc. And in respect to the law and order, we had the under the different section of the CRPC, total 1,938 people has been bound down, etc. Hariboi district katanat pulit kalalong kabala penkre na kabenta ka election Lok Sabha. Habai kren bat ka DD News u additional SP uba Jason Myrom ulayathu banaki lai spa lai pulai tali ki jaka tap vote lai pusan tali lai ithu baki don hapdeng ki kenrum kenrang hakabaya day bat ka jingbu ya ki pulit pahara uyathu baki pulit kin lej shaki prapo khandai tali ki jaka tap vote menta kasngi bat ki wei pat ki pulit kin mi la shai kasngi banlej shaki spa sau pusau tali ki jaka tap vote la ong baki la don hadu lai tali ki jingpen ken ya ki model code of conduct Hariboi district lai pusan tali di polling station ki ba categorized as critical plus vulnerable to bede ba security deployment ni la pembiang katkom ka ECI norms ni yo likely ki company na po central ti ki likely company ni la utilize ban kami ki ka patrolling ka naka checking ba kumta terta di ni community ba election kan yat bet kan long ka ba yat bet ya anti
Thabai day bagi jinglet yang ki polling personnel support polling station. Prap kandai tili ki polling station ki yai metas ni kabang yang ka P-2 asni syua polling date. Ha ampati da ki spa ki kenhun jang ki bor nong penyat tap vote ki laya lumlang shabar ka office UDC ka South West Garo Hills henne kasni na ka benta ban shim ya ki electronic voting machines bat ki wei ki tiar ki ban penyat bed ya ka jing tap vote ka ba khoj ka ba suba bakan long ha ka khat khandai tarek u yayong kani ka jing ya lang ka long ban bishar bnya ya ka jing wan ki nong tap vote jong ka jing sanchar pajba West Giant Hills hadu arlak nyo hajar lai spa nyo pusau ngut kinong tap vote kin tap ya ki vote haki lai spa khat artali ki jaka tap vote ki badon hakaleng jong ki santali ki assembly jong ka nartiang jowai ralyang mukayaw bat amlarem UDC jong ka West Giant Hills District uba BS Solia henne kasngi ulaong ba nyo puwaitili ki kenhun penyat tap vote ki lami ban le cheki jaka tap vote kat ba ki arspa sa puwaitili ki weipat ki kenhun kin mi la shai kasngi ula pentikna ba ki bor pahara ki la don hakitai ki jaka tap vote Kidon arlap nyo hajar laispa nyo pusa male and female polling stations laispa khaar nyo phawai polling station ki mi matasngi but arspa sa phawai ki mi la shai ka overall law and order situation security arrangement in the district adu mata kalong normal kemudian gunu-gunu ka balong da kumwai pade but ki yajbet adu mata ki arrangements but ngila along bapen krer na mata yo don gunu-gunu jing pher ha ka sumbeneng Kakenhun jong ki samla nin kasngi ki laya kendu ya ka secretary jong ka Central Recruitment Board jong ka Meghalaya Police ka Mary DG Sangma hamaulai mauro na ka benta ban pan jingshai ha ka bayadei bat ki kendon ki ba labu da ka tanat ha ka bayadei bat ka snem jong ka jingthung kam hapo ka tanat pulit kini ki samla ki ladawa baya ka snem dei ban penne kat kum ka office memorandum jong u snem ar po ar ka balong nadu karta ka ba ar punyo snem hadu lai po ar snem bat nadu lai po ar snem hadu lai punyo snem na ka benta ki scheduled tribes na ka benta ban penrungkam haki pos beper jong ki tanat trekam jong ka sarkar jela kawai na ki samla ka bari lang pengrup kala ong baka tanat pulit kala penkala kensan klem da ai jing penbena ka bathamai na ka tei ka tanat na agree di pada nang ni uyat ba ka hakal agriculture ru ki bakla khinde ki ang basha kang na ICR je ni bu jingkali very immediately ki release for agendum so shubu jingkali same thing now ni wan ban bo jingkali why how in which way was this done how are they allowed to just make their own rules as they go there ni samla ni pa ban mi surak ringsha all literate all educated what have come here in Ray sendat release ya ki revised guidelines without notification dia mentapat kan release ya kan notification hadian dia longkum bapak ija ya ukri banyak tangan shim not tu baja Artli ki yeng hamaulai mauyong japung shilong kila sha bamdu hakading hinin ka step kani ka jingja kala jaha ka por prashteng min step bat kini ki yeng ki dei ki bala long trai da ka kong 20 na nongneng bat ka kong risuk wan shong kani ka dei ka jingkem ding ka bala kala bandai na ka jing thot ki wayar bat na kaliang ka kenhun ki nong pelip ding kila poisha ka te ka jaka henry ka basnosi ka long ba ki te ki artli ki yeng kila kala depe bat ka ba phala ka long batang ka kot ba lani ka bible kala sa kumju klem sha bam ha ki thliet jong ka ding Yung isuki kui gi bentakan kan mereka ba pala long ba dia mengasai lu kita rokat kini ke bible ka film ini ni ka kot ba kan ka film ini ka sulong tang ka suyong tang lejong ka cover and dream dan we slide ba ing na kana jinja kan jiplu iem Kalimpung yele akai inter-house athletic meet kaba laisngi bala penlong da kari boy Presbyterian Higher Secondary School nongpo kalapoi syakabakut nekasngi ha NSCA mini stadium kaba hanongpo ka district school education officer kong paidalin lingdo nong light kala long ka kongsan bat yaki kusnam la sam shabaro ki kunhun bat kumju shaki khana haba ai jingkran hakani ka sngi ka kong lingdo kala ong ba ka kam yale akai ka wanra ya ka jingeteli bat ka jinglong lang kawai unity
to work together, to lose together, and also to win together. And remember, sports make you active, and also through sports, it creates an opportunity to make each and every student who participate in any sports to face any challenges in your life. Haka kubor sabari ka jing hap slap ka bajur bat ka jing slay kalakta ya ka jing jong kibriu ha United Arab Emirates. Shibun ki benta jong ka surok ba kiladap da ka jing slay hadin ka jing jur slap ka balakta ya shibun ki benta hinin kasngi. Ka National Center of Meteorology kala pentip ya kinong shong shnong bat kinong wan jungok kai banlong ki bapikir hadu menta kasngi. Ka jing tiet uperthat ka sun beneng ka balajan tingku ya ka thmit jong ka Burj Khalifa ka jingtei ka bajrong tam ha ka perthei ha ka ju ka por ka jingjor slap kala yaine ha Oman kumba khat khandai ngut ki briu ki la yap ha North Al Sharqiya bat Adam ha ka sngi ningkong la yathu ka telong khubor ka don ru ka jing hap slap ka bajur ha Bahrain Qatar bat Saudi Arabia. Hakabaya day bat ki khubor ya lekai ha ka limpong Indian Premier League ka Gujarat Titans kan ya khun persha ya ka Delhi Capitals ha Narendra Modi Cricket Stadium ha Ahmedabad menta kasngi kani ka jingya lekai kan sa sedang ha ka por hinyo steng janmit ka Rajasthan Royals hinin kasngi kala job da ar wicket persha ya ka Kolkata Knight Riders ha Eden Gardens ha Kolkata mintangin ya pet ya ka jinglong jingman ka sun beneng ha Shillong. Ka jing shit kalong arpun riu point uwe degree Celsius pat ka jing kriat kalong khat nyo degree Celsius. Ka jing sngam ka haw kalong hinriu punyo na ka shispa minstep bat san pau na ka shispa janmin. Ka jing hap slap kalong uwe point pra millimeter bat kalaru bandon ka jing hap slap ka ba mulu mala hakibabun ki jaka. Shaban poi sya ka bakut jong ka thup kubon mata ka janmit ngin ya pet biang sa sisen yakimat pakongsan. Kutno ka jingelap election na kabenta kawat ka baningkong jong ka Lok Sabha haki shispa artli ki seat lasngi thoding an penlong ya ka jing tap vote. Ka jing tap vote kanlong ha ka khat khandai tarik uyayong lapin kre hadu laipo hajar ngot ki bor pulit ki banya don benta ha ka nik election. Long bala kre ki pulit ka ribhoy na ka benta ka election Lok Sabha. Mi kinong penyat banet syaki prap khandai tali ki jaka tap vote. Dawa kinong tap kam ban pinbet pinbiang ya kisnem tap kam hapo katanat pulit. Bat klem kemding ka Bible wat laplu artli ki yeng hamaulai mauyong. Ti parlok atu ngila poi sya ka bakut jong ka thup khubor jingi menta ka janmit hadu bang dai syambyang bat phila syai kasngi khublei pi baro. Violation of Model Code of Conduct in the election like intimidation, communal hate speech, freebies distribution. Be a Civ Vigilant citizen. Download the Civ Vigil app from Google Play Store or Apple Store.